Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an ro kinigilong ki khubor bamta kasni ka jingjia ka brang shai ha ka jilla kala pau perthei bo superintendent of police SP chung ka East Khas Hills district ulakiar banya kendu yo ba Bryce Tewel Marbanyang MLA ka Maulai constituency halor ka jingkeno ka bashirkhei ba donkam pelong ka jingti Doyong be an halum bangla nongkhle East Jante Hills Karkum ka jingte balayo uba Bryce Tewel ulalit hi shalum bangla ban jurep bat ban yakran bat keyboard district halor kane ka jing e Henry Habo MLA ulet ban yakendu yau SP ban pan jing penshai bat jingkran halor ka jinglong jingman utay uhe pulit umsham ladon ha ka jaka ka papelong ru ya ka jing e ban yakendu Utay UMLA ulapan pau baga jingbam dan ka jing yakran baru SP ka penlong ka jing artotin halor ka rukam penyat kam ha district. Kam tam ha kapor baga jela kadang persyang bante la kam ya ka jing ti bean doyong. Ki pat ba nong syong shnong bat ki riu pat ba ki badan ha kate ka thandru ki lapan pau ya ka jing bitar ba jing sngokya halor ka ne ka jing jia. Daga ba ong ba ka jingbam kendu jong USP yo MLA kapen I kumbadan ka jingbam kloy ban shimkya ya ki kam persya ya ka an. Ka jingkeno halor ka jingti Doyong ha East Jante Hills kalalong ka way na kimar ki bajur ha ka jila Meghalaya bar ka jingkyar jong USP ban ya kendu ya UMLA kelas dang ban kentiu biang ya ki jingkali halor ka jinglong jingman bar ka jingkit kli jong ki bor sensha. Hello, this is Vikas Kumar. This is Bright, MLA from Mola of Voice of the People Party. Yes, good afternoon. Actually, yesterday, our president had called you, regarding this matter here in Loam, Bangla, regarding this illegal mining and transportation of coal. Have been raised or registered? Registered. Then yeah. Then I think you have to come here. Then I'm here on the spot where the illegal mining is going on and transportation of coal is going on. I don't know how come your officers did not find out. I'm here presently. I'm on the spot, and the illegal mining and transportation is going on. So how can they say? See, like we actually the people from this locality had lodged complaint and had even filed an FIR also, and then yesterday our president also had called you, but the illegal activities is still going on. But please don't force us to file an FIR against you also. No, what can you say? Because like, see, what you are saying is completely different, but what we saw on the ground with our own eyes is different. So how can you justify that? Yes. But they are not doing their needful as you ask them. So you do one thing, then immediately ask your officers to come here on the spot. I'm here now. I'm here in Loam Bangla. I'll be waiting. Come ask them to come as quickly as possible. I'm here on the spot. Just ask them to come. Because they reported to you yesterday that nothing is happening here. But here I am on the spot. And the illegal mining is going on and transportation is going on.
Please, please. Ah. Laring yang menebak. Mat den ayo laring. Dan lembar. Dan lembar. Enggak dah. Setelah kemat, kemat dan amat petnya. Yang ba ngaduk ba kiwanti luyong ni kibriu ni gui pak jaka setek jaka jungiem tinggal persiang iban bu komplain saya sepet ka sport kiriat sepu semen pling ta hindai ya kan ni kami sim kiai am tidak terdaw le persiang buat lat walanti pen khang ni jengti luyong ki nama ga jengti luyong ki kalong ka ba kem yo jing bin yek senang kan terdaw te ni ku minum senang persiang ga jing le ki mar ba ni ka jaka ga jing ki senang lembang la ni terdaw ni persiang buat nangarap nagwi papat kibriyo ni gipsen mayo jing arab kena takadaw ng banse ni kumisnong tinggal persiang man pai kemat sini perti pi ten takadaw ng lele ikindu yang perti melapan jing arab naki tendai perti lu kasim kia ini benarab ini yang kading jing sya le dan boleh ini malik jing jaka jing ni takadaw kilawan ruk perti te jaka bukan baik nilai siam sya bagi don ketuk ini ngut kibriyo beti duyong te jaka kem jing bit ndak senang dombang laนี่ตะปอดนี่นี่ละประชามันค้างเขาตะปอดบ่วันนี่ปฏิเวงดูใส่คิมสับสัตยานั่นตะดาวนี่ประชาบันเล็กฉลองมันบุญเท่าเนาะชิบสัตรีดินกระตุกอันนี้ปอดดินระเดวันนี่ฉลองมันบุญเท่าชิบสัตรีถึงสังเกตกระตุกนี่ปอดได้ดินกระตากระสดางมันแต่งเบียงจังติดูยองนี่อาร์ตลีกุติงละสังเกตเนาะนาดูบังเงินบุคอมเพลนชิบสัตรีละสังเกตเนาะให้ก็ไว้ปัดกะลองสสิหันนอร์บิลาค้างketika di ujung jeki hati cekaru yang wan belum keteng yang ketika di ujung nak terjeka jengi klaim yang jimbit ni yang di langi kesenang tegam tangi kemenung senang ni dapat semua jengi darah suksi ke bakrau ni jengi lek jeki namar ni hati kesenang jengi hilang kesenang ke badang red ni tonton art puyeng ni ero hilang ke beri beduk ke berkerdo tentang daw ni pau jeng suksi ke bakrau ni jengi jeki namar jengi lek jeki kalang bamburam syu ini kesenang ke tau tak imlang salang waktu beberapa minggu ini beduk berli, sedang menlek dan buat banyak ini, tidak takatau, kerpat i bar bahlor, basim kian ni kam kenang bani kam pun menjadi lah saya sini, kenangan long ruk bayar bayar nanti yakin lang salang, tangan dikin tiang ngam yok syub nantian tang kubej pun pilang berok. Jing percaya nak kalian jong i orang basnong, jong basnong belum bangla, kemudian hani to is Giant Hills. Kumba ila batai, kadang kejing le don bo, naki katukan ni. Kumbai la batai hikini kasnong gari kasnong gabaret kabaran tang kumba ako yeng ndai hapo jong liu snong kedon ki kedon kaspa ba hapo ding baki marpo khando la kalong u mausun dan ipat u doyong te kedon kajing ti klem kajing tip berkajing yo jing pet napo ka snong te kumba la batai ling ba jing rang ba snong ila persyang nakaliang kajing i banyak keren
nang ta ila pentip ru sikibor beri ban pentip ni kadon ka jinghen sting te habak hadu kila phai khamat sengi kum ka party the voice of the people party but hadin nang ta nagalyang jong ka party kala pha ling ba ka youth wing banwan ban pet ban khmi tela ka jong khmat la ka don em kum kata ka jing ti bi an yu doyong dan ni mar po khando ha ka ni ka snong lum bangla te ha ka jing wan jong ka youth wing kila lam ba ka don ka bakum kata ba hadian tu labu ya ka complain la pentip sikibor ki ba hajrong bar kawai ka sien ru lai le lang ling ba lengkat lembat ki nok punya snong bani kendu hadu ya chief secretary bar hadian ta keladon ka jing kidon ka tu ni kita ki jakati doyong no ki artli kila pensenge no ndai kai ka baja pat hadian nang ta kadon ka kidon ka wei pat ka jakati doyong ka ba kidang yaiti ban nalo kata pan kadang don pat so artli pat kidap kibadang persang ban ti te kum kalong menta lightly pan kidang long active te hadian nang ta la pentip biang ngi sa party ban nakaliang jong presiden rang ba jingi ba adan mela besambaj ilaya keren bat ki bor ki bahajrong nadu SP jong ki is Giant Hills ban pentip bagadon ka jingja ka jing ja ka bakum kata ba ka jing ti be an yu doyong khem ka jing tip khamtam jong ka snong lum bangla te hadin tu nakaliang jong SP ong to bangin shimkhia ya kata ka kam ban ulale uong ru ba ngilapha ki officers bandai menpit syakinika snong Henry kakut no tangkata kat ba kani ka jing ti bi an pat yu doyong khem ka jing bit jong ka snong lum banga karang yai di nama kata daw nakaliang jong ka party kalapha nga menang ni singi sajan ka ap nyu tarik but on nang lapoy hapo ni kasnong lum bangla lai kendu kinong punya snong kinong song snong but kinong punya snong ha ka jinglam jong i rangba snong nata isketri snong lemba kinong song snong hi ngilalej dala ki jong ki khamat but ngilap ba kidon kumba lightly ki jaka but apor bangi poi ka jing ti yu doyong kadang tnemba oh ki trok ru ki dumper ki ba mi nang tu ban kit ya kini ki doyong ban ra sakno jaka ngantip tengilalap on tengilalap aku tu si arpinyo tarik immediately hi ngalakol ya SP jongka is Giant Hills beri Vikash Kumar on ngalakol tengalai keren uang ba em ngilap ha taki officer ba ngila rung po snong re ngimlap bagi don kum kita ki jing ti doyong dan re ngong yu are kunu pi ong ta ngadala di ngadon ha kata jaka on the spot menangani sesejan arpinyo tarik ba ka jing ti doyong kadang tnem kadang ya ba ka jingkit du yo doyong na katu jaka kadang ya shan te marsing tang ong USP tu sing ong medong kamunwan hakani ka jaka ka banga ngadon menta dai jan khat bu USP tu sing umdon hapo office berkumju ru umdon hi hapo East Giant Hills makidon yaka deka SP conference hapo Shillong men siningkong bat sgi baar tu lalit lipai mat nadu sgi sejan te hadian tu te kilawan ki officer in charge berun hak tu jaka marjan tinggal lalit sini sapo spot ngai lam yu bat nglaong ba dongkam ban hang yak tu illegal activities ban ti ido yong klam ka jingbit jongka snong khamtam te lalit lalap da ki jok khman dekat bat tu officer ba in charge tu jaka ban ngilalap ru ikali balong dongkam ban sis ikali dongkam ban sis ikali akar abaro likely kiniki jaka te hadian tu ngila ngala one pino ban ngala penbet ban wan hakisha hakasngi monday la nesi tuesday ten rei namar ba USP pat umdon te ngam sim lawan namar ngilai phone biak ba USP bar USP ong ba monday tuesday ngan umdon ngadon sisilong to ong bele to ngan wan haka ni kasgi ka bamta ka bari kasgi balang te ngalai kut tik tik bat USP ban wan mentasi banyak kelu bat ban keli mo ka progress habidi ba katuka jingja bat ka jinglet nakaliang ka jingi kum ka party hang ti po lum bangla nrei on na po hang ni pan nanga persang man ko USP wong ngamdon hang ni udon sakwe pat ka jaka te ngong kumno kala manong ta marba nglai kut tik tik bat
bangan wan kini sini bat uru ong to wan ngandon ni sini te on la poi ni la pasang kan lo ong ban ya kran bo additional SP ong em kakam gade bat USP ni kwa ban kran bat USP bat uhi markan ten rei kum PE na do mane ngila don hang dia mentala apalak ya kalai kenta ngiap USP ong ban wan rengi call ngala call u na do mane rei shimla response te kani ke jingle ke jong USP kalong ke ike ke bam snap kamtam yangi kum kita ki legislators kum kita ki nongmi khamat ki ba ni persang ban sim ya ki mat ki issue ki bakta ya ki patba nong sinong ke jongi bat kum bakalong hapo kani ke sinong lom bangla no ka ba ki persang ban yoroj te ngelawan bat ngada kami ulti ba unsim khia mau bani kendu ingi Andrei i kumba u persang ban re peman kwa bani keren bat ni te nakaliang jong nga nakaliang jong party no ngin session ya kasien jam no ka next steps haga bede bat u SP satu ho ngitip kani kadi sini syuti tang bangim de ban klep ba kakam ka ba u ban kadi bede bat kalau no order no te ngaru ngadi u mensuang ngadi botre pulet te hangi hi kam judon syuti oh lait no stang lada udon hapo ka lift te katangin namla banong te sakawai pan kalong ba lada umlait mentasi ladi banong nya no ladi banong nga te henry bat nga la ikut tik tik on la posini per nga la kum klet kata kadika bang ngimla ban yang nga siembek kadika jing persang na kaliang ka jung ban kiar ban ri ban kwa ban ya keren bat ni tim hakani kasi ka bamenta namar nga kami kendu USP hatu si ilalap dala ki jong khimat ngan sa share bat pi ya ki video clippings ki bangila ring bakadon ka jingti bean ya u doyong hang thi po knong lum banga lalap da ki jong khimat dengan sa share bat pi ten rei kacan khat bangimi kendu u tu si te ka kamram ka jong akalong ban wan ban budien kai ki action ka ba nakaliang ka jong u SP ulale hagabidi bat kitu ki bati bean yu doyong klem da yo jingbet na ki bor snong hang tia po lum bangla ba keren than ya kata mo rengi kum ka party ngi wan hang ni bat ngila ngalalet dala ki jong marmet markhmat hapo kasnong lum bangla banlap bakadon mo ngai keren betang ngi kasnong mo ngai keren betang ngi kasnong lum bangla bakadon ka jingti bean patklem dayo ya ka jingbet na ki bor snong kata dika mat hatu PE kalong ba uni kata kadika way ka bangal ong ipi nakaliang jonga nakaliang jong party ngin sesim ki kendon next steps ban deal bat kadika jingle jong uni u officer